Si wijing ruai nomor laispa sapua. Laispa sapua. Haka kertang mukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jung e jung trai jung e Jesus Christ bad ka jung e jong oblay lem bad ka jung slog jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ni ai ngu yo trai nak bentar kan ka Sngi. Ni pen pau ka jung e ka jung e. Ka jung e ro ka jung ai khoblay ka jung e. Kerpang na kebenta kamet kebusukan jai kebaul ai hengi. Hakan klimat abang Iwan ban song khmat jung trai abang Iwan ban rai ke jing duai ke jungi Iwan ban IT la dei u lang ba kan kamas ke Bakhuid to ken ko han men ko para khnang ba ya kine ke jing duai ke jungi bar kum juru kan ke jing terwa ke jungi bangi terwa khmat trai kan long ba pediang hun to ken ngin pen map yala ke jong ki pop ki sang ki bangi la le menen ka Sngi bat kom juru ha ki Sngi beladap jong ke jing em namar ngitep ki pop ki sang ke jungi ki pendu no ne ki khang lat no ya ki ta ki jing e ki jing kurkhu ki jing u ha bo trai dala de hi umap ya ki pop ki jungi usai ki pop jungi uweng no ya ki ta ki pop ki jungi klampep ka jing terwa ka bangi terwa ki jing duai ki bangi duai bat kom juru ka jing IT ki jungi yala de u un pediang lut haki te kum ta to ken ngin phai su ngin pan map na ka banta ki ne ki jing du na ka jungi na ka banta ki pop ki jungi baro nga phla hau blei badan bor baro padya phi ko han men ko para bangal le pop shibun da ki jing prakhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga da gijung le palat bakrau e junga namar kata ngakarpa de kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya kyangel bat kirukhuid badya phi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen. Kan rat ko blaze ne yangi try kan rat ko blaze ne yangi Christo mambo Christo rabbona benim jogi benim rat ko blaze ne yangi Christo mambo Christo rabbona benim jogi benim yangi Tong in ya duai
Hakane kabak mas Bakhuid ngiduai nagabanta kine gijing temu baper jungi. Ngiduai nagabanta gijing koi gijing kia jong I sneo ho dekhar tamar. Kumjurung ngiduai nagabanta I emi shela ba inyo kamno ha kash jalala jong. Ngiduai ru nagabanta gijing wan pai no jong I ba shan bor lang lingdo marshilong iba suja nakaying bunai beladap ngiduai bablay trekanrat un yalam biang I shalaka jong kaying kasem ban ngiduai ru na kabanta kaman simbal klat no jong I sekolah tempuny Hieronymus dekhar kerpang na kabanta I kaman sim jong I Sylvester dekhar kajing dap kaba kajing klat kajing I laisnem hakane kasngi ngiduai bablay trekanrat un ai Manai ki Bakhuid kata kajing suk bom jukut haka hima kajing u. Koblay badan bor baro bad bom jukut meu balas bun ban ai hangi ya kajing im ba kenja beneng leng ba kajing ka arsen jong ka baptisma to ai ngi kerpat ba kitu ya ki ba mel penlong ki ba la ban yo ya kajing bom yapshu da kaba penman hok yaki kinla da kajing panya jong me ban poi shado kajing dap miar jong ka burom daw trai jing yu Jesus Christ ukon jong me ubi mat basan sha rain card bat me ha kajing yalong ka we jong men sim Bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing pule nagi kam jong ki apostol kalong ka bakhan reu di kotwe hadu ispo ha kito kisngi u Paulus ulale cha derbe bat cha Listra la don hangta uwe usenran bakarteng u Timotheus u kon jong kalong kami ju kabalong kariunget reu kpa jong u ulong u Greek la keren ya roh bahaya u daki para banget Halistra ber Iconium. U Paulus ulakwa bau Timotheus un senran ya u. Kumta ula shimi u bat ula otshare ya u nakadau jong kiju kibala shong hakito kitan. Nababaro kilatip ba ukba jong u ulong ukurik. Katba kidang yait lengba kishnong kila IT haki banrake ya kirai balakubur daki apostol bat kitemen kisan kibaha Jerusalem. Kumta lenang penklan ya ki balang ha kejinget bat kilanang bun pait man kasngi. Bat kilayat lengba ya katan Phrygia bat Galatia. Nabalakhang yaki daumen simbakut banyalap yakakitin ha Asia. Bat haba kilapoi ha Persya Kamisia kila Persyang banlecha Bithania. Nrayumen sim jong ujisu syam lasya yaki. Kumta kilayat bet lengba Kamisia. Bat kilal lechiar hadu terus. Bat kajing yu ipau kelawan hau Paulus menmit. We ubriu na mesonadia ulayeng bat lakerpat ya uong. Ale sya mesonadia bat yarap yengi. Hadin ba ulay iya kane kajing ipau sisendon ngilawat lat banlet sya mesonadia. Namar ngilatip syai ba ublay ulakot yengi Banyalap gospel haki. Kaktin jong turai. Nasam cispa nomor news pak kendai pro. Yang John baca utrai. Why keep you why my
Utrai don rain card bad pi. Ka jing pulen ka gospel Bakhuid kat kumuyanis. Ka buram hame ko try. Hakata ka por Jisu long hala kisenran. Lada ka prathei ka isi epi. Totip bakala isi yanga haswa bakan isi epi. Bapin da la dei ki jong ka prathei kan jin da la e yala ki jong Henry namar phim dei ki jong ka prathei namar ngala jit ye phi na ka prathei na ka ta ka daw ka prathei ka isi ye phi token mau ya ka tin ka bangala kran ha phi ushakri umlong kraw kam kraw ban yo kan ra jung lada kila ban ben yanga kinsa ban ben yapiru lada kila sumar iktin junga kin sumar yaka jong piru Henry kin le yak kane baro happy na kadau junga naba kimitu yauta ubalapha yanga ka gospel try ka jingero yame ku grace ka gospel ke bamanta ke Sngi ka badang ngisho sngo mentan ko hanmen ko para ka kren hangi sopang ka perthei kane ka perthei bad kinong bud ki jong utrai ne ki sanran ki jong utrai kane ka perthei ka bale prasha ya kinong bud jong utrai bad khamta me ya kita ke jinghikai ki bautrai ulahikai kane ka prathei jungi kare ka prathei ka basniu Henry kinong bur ke jong utrai bat ke jing hikai ke jong utrai ki hikai ya ka babha ka bala ban wan ra yangi ya kata ka jing e ke jing kurku ka jing e ke jing isnei ha ka jing im ka bamanta bat ha ka jing im balawei jungi kane ka prathei ka bamanta kam shem malapadiang ya ka e ka babha ya ka e ka basisha Henry ka pediang ya ka basnu bad ka hikai ka basnu Henry kitu ki bautrai lajit ki sunran ke jungu ki nong bud ke jungu bad ba ki hikai ya ka e ka bautrai wala hikai ya ka jing shisha bad ya ka jing baha dei na mata ka daw ko hanmen ko para utrai ulong hanga badapi lengba ka gospel bamenta ka Sngi nga lajit ya phi na kane ka prathei
ngalajit ya pi utrai uang utrai ulajit yang pada pi bangin long kita kisenran kijungu bangin long kita kinong bud kijungu bangin long kita kibriu kibapediang ya kana kejung sisya kibriu kibapediang ya kana kejung baha bangin yo ya kita kejung kejung kerku den mata kada uang pi pimdei jong kana ka prathai hanrei pi dei kijonga pi pimdei ki jong kana ka prathai hanrei pi dei kijonga kan mau mangama pi wala ngidon ha kana ka prathai hanrei ngimdei jong kana ka prathai ngidei ki jong utrai namar utrai ula jid yangi utrai ula khot yangi banlong ki jong u den mata kadau ngi ong khamtam ngi khasing ong ngi don ha kana ka prathai ka prathai shong basa kana ka jaka ka banga ngi don kana ka jeng im ka bangi don manta hang ne manta ka dai tang kata ka ying basa ka junga ka jung pi hanrei ka ying trai ka jungi ka dai ha ka hima ka jong ublai den mata kadau habangi don ha kana ka prathai ka jungi ka bamanta ka dei ka jaka shong basa jungi ka ying shong basa ka jungi ngi hab ban lai phai shaw blai ha ka wei ka sngi kane ngimla ban lai ngi ban khra yala de na ka banta kane ban lai phai shaw trai ban lai phai shakata ka jaka shong ne jungi kata ka ying trai ka junga ka jung phi kat bangidang im ha kana ka prathai kat bangidang shong ha kana ka prathai shong basa junga ba jung phi ko han men ko parang ni haban kan mau ban ni haban tip yaladi man ka por man ka sngi man ka klimat yolese ba kana ka prathai ka kring ka tan yanga ba dia phi ban bud ya ka kana ka prathai ka bangi im ka bangi shong isa ka kring yanga ba dia phi ka tan yanga ba dia phi man ka por ban bud yaka bad ban le yaka ke ba maka ka pediang den mata kadau jisu udang ang susu ha gospel ba menta ka sngi lada pi im yaka jing im ka banga ngalahi ka ya pi lada pi bud yanga pi kentai no yaka ne ka prathai ka ba pi shong menta kana ka prathai shong basa kana ka prathai kan isi ya pi namar nga dalade nga lale ki kam ki babha nga le ya ke ek bok pau la ptha ya nga ka prathai ka le si nong kong ya nga bat klampep ha ba ma phi but ya ke ek ba nga la hi ka ya phi ya ke ek bok pau ula ai nga nga la ya phi klampep kane ka prathai kan isi ya phi kane ka bo jisu uang ko han men ko parangi i ba kane ka prathai jungi ka ba manta kahikai prasya ya ka jeng hikai ke ba uturai ulah hikai kahikai prasya ya kata ka jingba ke ba manga ma phi ngelayok pediang kana ka prathai jengi menta pe hakine kisngi kai ke ba nungkong na shabe hakmat jonga ba jungpi hakmat kana ka prathai ke bangi ong menta kare ka sports baro ki bru ki yabbe ka sports habangidon hakmat ke TV habangidon hakmat ki mobile ki jungi ngi klet no ya ke jing duai ngi klet no ya ki kam ki babha ngi klet no yo blai ngi boot ya ki ne ki sports stars ngi boot ya ki ne ki sports ki ba pher ki bangidon nang chapat kane ka prathai ki bamanta kai hikai ya ka basnu ya ki drugs ki jingdi ba pher ki jingdi ba pen buai ki ba pen jot ya ke jing im ka ba pen jot ka jing long jong bru ki ba pen jot ya kata ka jing im ba bah jong ba jong phi kane utrai uprasha ya ki nama ba kane ka dei ka ba pen jot ya ka jing im ka jong phi kane ka prathai jingi ka ba manta ka pediang ya ka jing pen hap khun ki ka prathai ma manta ka pediang ya ka jing pen hap khun han reu utrai pat uhikai bakane ke jing penhap kun kam dei ke babha ngi pediang ya kane bara khaj menta ki bru jongi menta senrang ban kenthai ki pediang ya kane ka jing hikai jong ka prathai ki pediang ya kane ka jing hikai jong ka prathai
han reu trai pen kan mau yang abade pi ko han men ko para kane kam de ke babhana ke banta jung pi kane ka khang lat ya pi ban yo ya kata ka bor ke jung blai ban yo ke jung e ke jung blai ban yo pediang ya kita ke jung e ke jung ku ke jung u kane ke perthai ke jung e ke bamenta ka hikai ba yang abade pi kat pediang ya ke jung ya panlai kurim ke jung panlai tengah ka penjing panlai san sing ke ba mangyong mangi khasi han reu trai u persha ya kane u trai uong kane kam dei ke babha na ke banta jung pi na mar nga hi ngala jid ya pi na mar pi phim dei jong kane ke perthei pi dei ki jonga han rei ko han men ko pra pej yala de pej ya ka jung im menta ni im hang no klempep ni don ni shong ni sa ha kane ke perthei shong basa ka badon kine ke jing snu baro ka ba hikai yangi ya kine ke jing snu baro ki ba kring shang yanga ba de pi sha kine ke jing snu baro han reu trai pen kan mau pi phim dei jong kane ke perthei pi dei ki jonga ni dei ban kan taj ni dei ban weng no naladi ni dei ngim dei ban pediang ya kine ke jing snu ba kane ke perthei ka hikai yanga ba de pi han reng de ban pediang ken ya kita ke jing baha ya kita ke jing hikai ke jong utrai ko han men ko para menta kas ngi token ngin ya duai token yang kerpan utrai bo utrai unang ai bor yang aba de pi bangin snut hu ken ya ke e ka ba ublei blong ha ka hukum ke banengkong ke jung u na ki spotele ki hukum Nagis potole ki kum ka hukum ke benengkong ublei wong komno pinnom yo ki wei pat ki blei light tang danga pinnom don shu ki blei ki wei pat ki blei light tang danga kane ke bau jisu ong kane ke bau blei ong hanga badipi kane ke bau blei ukwa yang i bangin le han rai mangi pat ko han men ko para ngi penlong blei ya baro ke jing snu ki ba kring yang i kam tame ke jing snu jong kana ke pertai kumbang i ong mene ki sports ki ba penjot ya ke jing em junga ba jung pi ki drugs ki jing di ba pher ki ba penjot ya ke jing em ga junga ga jung pi ya ka jing kwan ya kata ka jing ko abrai jong ka dot jongi ya kata ka divers ka jing pelai kurim ka bangi ong ya kata ka jing penhap kun ka bangi ong ki ba kring yangi ngi pelong belai penban ya kine lada ngi pelong belai ya kine kan mau ko han men ko para wala dau turai wala jid yangi ban long ki jung u wala da ni la kmilanti ya kata ke jing suk beneng ya kata ke jing e ke jing kurku ke jing ngindu ya ki barak haj der mata kadau token in IT la de hotrai hakane ke mas ke buj kerpang nginduai ban ngin kerpa de hotrai ba unai bor yangi un krashan yangi unang pansha shu yangi bangin la ban ong em ya kene ke jing kring jong kene ke parte shipor jungi ban ngin butchisha ya kita ke jing hikai ke babha ke bautrai ula hikai yangi ki bautrai ula yangi bangin yo pura ya kita ke jing e ke jing kurku ke jungu ha ke jing em jungi ha kene ke parte bat ha ke jing em lawe jungi en yo Jesus Christ trong những nghiên pla như là cái trong cái chính ấy ngà nghe học lấy ba bên bờ và rõ ông thao cái bên bật cái khăn đeo bật hào Jesus Christ con mama rồi chung utrai chung ý yau balapon no man sem Bakhuid yau balakha na kamaria the sati ubashala bein hapo Pontius Pilatus lasanar pna yu laya balatev yu layar shikabaya ha kasngi ke balai ulami pat ni ke bayap ulakiu shabneng usong shakaman ublei ukpa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ke be met ke bayap ngangai dhaw man sem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jing selok ke Bakhuid ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen lai spa in your pusa
marga jing pahu kerhai jame gile padiang yo kupu bangi terwahami so jong silo jong tre jong bro long kupu jong kecem and your royal play shichinam amen Toduai ko para baga jing kenya junga bajung pi kan long ba pediang huna khma du blai ukpa badan bor baro to try pediang ya kenya nek ti jung pi na ka banta ka jing ro bat ka buram ka teng jung ka jing man to yangi bat ka balang Bakhuid jung baro ka wei da ka jing isne jung me ko try ngi karpat to pediang ya ka jing truwa jong ka ying ka sem jung me ba hapo ka jing rap jong ka jing ya da jung me kanom du no ya kata kabala yo pediang bakan yo ya kijin ai kibane jinom dau Chris utrai jungi amen utrai don rain card but pi to kentu yala ki donut to nganang utrai ublay jungi da shisha kalong basong hok bat kabade kadeti jingi bat ka jing pen em yangi ha ki por baro banyaro yame ko kanrat Henry kham tam ha kan ka por banyaro pandan brom shu yame na ba yo Chris kunlang brot Paskha jongi lakinya namar dak ba utrwa hala ka jong kamet ula pen pura ya ga jingnya barim ha ga jing shisha jong ga ding phna bat dak ba it yalade na kikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi ulapan i yalade bau long ulung do haduan badu kulang brot jong ka jingknya namar kata haba ladap miar da ka jingkemen Paskha kaparthai baro ka wei ka risa da ka jingyaro yame ki bor beneng ru bat ki kanhon angel ki ruai lang ya ka jingruai jong ka burom jong me bat ki apan bana khlem sange Da shisha melong Bakhuid kotrai katame jong ka jing Khuid baro damar kata ngi kerpat yame topan Khuid pan kentang ya kine ki jing trua jongi da ka bapha ya man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran ong
to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yakaba and it na kabanta jongpi. Hakaju kapor kurukom andalalaya bam ulashim yakukuri pada kabaingu biang yame ulai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta gibabun na kabanta kajungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajung maya jong kajung ngait. Katasin bagi Pamyune ukpu bangi di nakane kakuri ni pen na kajing yap chong me kotro kada du menwa namar katra ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jong u ngi trwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar balanyo yangi ke babit ban yang hakmat jong me bad ban sakri yame da ke bas ngorit ngi kerpat yame bangi ke bayo banta hakamat bad kasnamo kris ngi long ki ba lapani tele ka we daw man sem Bakhuid token mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthai bato panjanaya ka ha ge jing e rangkat bad Francis ukpa Bakhuid jingi Wolbert Marwen yu bishop jingi kakanhon ki bishop badbaro ki lingdo token mau ya ki shakri jungme skola tampun Hieronymus Dukhar Sylvester Dukhar ya ki bamela khot shalade na kane ka prathai to ai bamaki ki bayalong ka we badu kun jungme ha ka jung yap kum ka jungu kin yalong ka we ro badu ha ka jungme pa jungu token Mawkhlam ruya ki hanman ki parashin rang bat kan thei ki balayothiya da ka bakarman ha ka jingme pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme to pdyang ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yang i baro ngi karpat yame baringkat bad kamaria the sati Bakhuid ka kmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kirukhuid ki bala pens ngu bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jung imbom jukut bad banginira bad pandan borom yeme daw kun jung me u Jesu Christ dau lambat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ka jung long ka we jong men sim Bakhuid Baro kaburam bat kijingero junom la junom. Amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blay ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid karteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kandeu kumba habneng to ai ngi manta ka jungbam jungi ka bahala ka Sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang yogi ma be ke beles ne yangi badwad yalam yangi sha ka jing pensoi Henry de penlaj yangi na ka basneu to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jungme to a jing suk jing sanya ki Sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengam kmelenti ya ka jing kermen Bakhuid bat ka jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jame ka long ka ina ka jame ka buang ka kurang cha bajina blajina Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi
Wat pe ya ki pop jungi Henry ka jungi jong ka balang jong me bad ha ka jing spoon jong me to ai ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka we kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan barabor rain card bad pi tong ini atrwa ya ka da ka jing suk iwe ha iwe bad ka jing suk bad pi Hak mi ukun long broad jong oblay, hak mi ubakid no ikipop jong kapratay, suk yang i kipala shakot, shakan eka jing kawai jong ukun long broad. Ko kan rat ngam shong hok mamandrung apo kaying ka jenga, Henry shong tang ktin kaman sem jenga kan sakya hi, kamat bat kasnam kris kan ribet kalamingi shaka jing embom jukun, amen.
medon hadur kawan medon ublayu griu pura baru kirim chongnya ko jisu beda ha kane ka khilmat ha ne ka por ka bakrpang niwan sha khmajumi pan mane yeme pan yaro yeme pan pandan borom yeme namar madeu belai jungi namar madeu konrat jungi para ka juga por melong para log jungi ulong ba ej bathiang jungi namar melapan red sha dala de kotrai dak ba mewan rung hapo kadanot ka jungi lengba ka Eucharist Bakhuid waladang ilong batalot waladang ilong kinong pop waladang ilang hop hai kine ka jing kring ka jing kwan ka jing khat jong kane ka parthai ka basneu hanre ko trai me penrid yala de man ka por me wan rung hapo ka danot ka jungi ka kumcha ko trai jisu ha kane ka step to king to yarap engi to kershan engi nangai bor engi bangila banong em ya kane ka parthai si por ka jungi bangila si saban pediang ya kita ke jungi kai ke memela ai bangila ban im ya kita ke jungi im ki babaha ka bamela hikai engi kajeng im ka bamela pan iingi baniya ya kata kalenti jong kajeng shisha kalenti jong kajeng shai o trai nang wan rajing ko jeng khia yang ni barakhat ya ki babang ki basitam kurku kurda ya ki baduk ki basit barakhat pamakiro ken yo pedang ken ya kita kajeng kajeng kurku jong me nang ai boringi nang petelenti yangi nang yalam yangi ko trai ban im kajeng im ka babha bangin yo pedang ya kita kajeng kajeng kurku jong me ha kanek perthai bamenta pada ke perthai balawai jengi tong ini aduai ha kajing ej bas kem jong me kotrai ngi kerpa to sumar sukher ya kito ki ba mela pen laj im ba haba la suspa da kajing sha shitom jong ukun jong me kin la ban ya kemen ha kajing mi pa jong u ba im bat basan shar junom la junom utrai dan ringkat bat pi ublay badan barbaro unkur khoya pi pa badukon badomen sem Bakhuid amen tulis suk baca kriyo try da kajeng em babha jong pi is ngamu yam lay Nomor arsba antrul pusat En je roi try Jesus Christ.